Na Rympei U ka channel nabynta ki paidbah ka Bri U Hynñiewtrep. Kat banang ya kisngi kipor baroh hadin ka jingklat kensan jong MP Bah jongi uli Dr. Ricky ejesengkon kalami kata ka jingkren sharum shaneng halor ka jingjit jong ka Voice of People Party VPP yau kyrtong jong ka lani u neka ban yakun ya ka election member of parliament MP naga Shillong 1 constituency baroh kaladon kani ka kyrwoh ka blathot ka bong kumne ngakwa bau Bah Ardent un yakun hi MP bangin yo ya ka bor jong u sah parlimen Lok Sabha da unut ban yania bat umudi bat Amit Shah ban kurami Lok Sabha kumbau kurah assembly batru yaka ladau lani kata kapasyor kaj tinganget bau modi baru Amit Shah kin ai kloy ya ka ILP bat kiwai ki mat ki bau dawa namar ban shule khla assembly ya ka kam jong ka Lok Sabha amantoy shusniu kai ka shintur ban halla khem nong rim da unut ban lej ha parlimen Lok Sabha tingin ai da ka buram ka bahe du yau batru ladan ka wei ka jingkren halor kani ka mat ka balapen mi ka bathok kumni ladan bakali yanu ka VPP kan sei bujli kumu kyrtong MP ka jubab banga ai haki kalong hakapor ba sei ka party yai Dr. Ricky kumu kyrtong MP ki Bri U ki artatin lut bat ong ba ka bakala ka party ban sei damai namar imdan sur ban kerkaj bat kumta terter dan lei ka wei ka riu kan thei ka baong pai Dr. Ricky insulate thamau hendrei ni penjab i namar ni shania tali ha ka party baka sei i bat menta ka kentiru ngin shania ha ka party bat ngam artatin bakin mi bongut ki Dr. Ricky na ka party lada ka VPP ka sei da manu manuru ngin shania tali bai kumbangi shania ha ka por ba sei i Dr. Ricky